Kakenhun sipai jong ka Israel kala pelong ya ka polisi bayatli ban penduk jaj ya ka tenar ka koi khia jong ka kasa da ka jing thmu ban thombor ba khlem sange ong ka kai phot jong ka tenar wat pnia jong kari na ka telong khubor ka bala plaj haka la phuai tarik bunai bispau arajar arfsau ki sipai Israel kala bom bat peniap yan reungut kinong semar na Lebanon bat pen mensau ya saungut ki wepan haka jing sha thombor babun sien kat ba kiruket jong ka Hezbollah kila peniap ya reungut kiru pajba jong ka than chatai lamingi jong ka Israel kawai na kisngi balayap tam na do ba kisipai jong ka kila herthma ya ka benta basathi jong ka Lebanon ka jing herthma jong ka Israel hakasa ka basatai kadang ye beteng hakaba ka hospital Kamal Adwan ka balasya kerkut kelasya pendapat kamla ban semar ya ka jingwan tuj man kapor jong kinong Palestin ki bala mensau kajing peniap pathar jong ka Israel hakasa kala peniap amduna ya ka saulai hajar arspa saungon kinong Palestin bat pen mensau ya silak si hajar ruspa saupuai ngon nadu ka nyau tarik unai bispau arajar arpulai la antar bakidon si hajar si spa lai phundai ngot kibreu ki balasya peniap ha Israel ha kajing thambor balayalam daka Hamas ha katai kesni bat palat arspa ngot ki balasya ra merau ha Lebanon amduna ya ka arajar praspa anri pusan ngot ki breu ki bala yap bat khatlai hajar saupuh nyongot kila mensau ha kajing sya thambor jong ka Israel na 12 dang ka thma persya ya ka kasa